blay step singi ba haga kerteng bathiang tam jong Jesus Christ nong penim ka jingkran ka bangan ai fi menta kalong hangno fi bu ka jinget jong fi to ini puli na ka shiti shaki Hebrew kalau nong ka ba khat ka khat ka ba ka ba kum ni da ka ba khmi shau Jesus unong penlong ba unong penjanai ya ka jinget jongi ubana mar kata ka jingkman ya ka bala bu khmat jong la sha ya ka dimfna udah iban ya ka jinglet ran bola syam hakti kaman ka cat blay pingan ong fi ba bling akran kani kalong ba habshwa ba finwan chika jingpedim ka khtin jong blay ka ya thu na shiti nong room fina puli ki ka ba shi phau bong ba ka jinget ka wan ka jingyo snow ka jinget ka wan ka jingyo snow ti ba ka ju upor thong tu ong ba kumno kinyo snow lada khamdan kinong yalam kabamut ba ublay haba ukwa ban penem yeno u pendan kam leng ba kibriu ni hapo ki kam ki apostol ni ba Petrus bialap ka gospel bat bun ki yo ban jikpenem mo ni ba ki pen baptis ki bu ikti briu men sim ba khut wan ba ublay pendan kam kumta bat ngan ong fi dan kaporo ka ba ublay upanan kam haba fi puli hi khti jong ublay bat kawan ka jinge kendu jong fi bat fi kala haba mod dre ni hakibun ki benta ba ublay upanan kam yeno let's see ublay upanan kam leng ba uparlok ba itroilang bat fi ba uyalap ya gospel haba uyalap ya gospel u fi smok thu ya jing kala haba mod fi thu ya jinget ublay fi upan be ki men sim baman bate khmat jong fi namar ublay let's see ula habo la pensle ino kita ka ikhtiar banle kata bat ublay upanan kam ang ino hanroi ka ka mga kwa ban hikai fi ni kalong ba kan mau habo ublay upanan kam ino usupanan kam ki bakin ra fi show Jesus Christ let's say ngai lap ngakran fi kani ka fi page bun sin kani ka YouTube but let's see ublay la penan kam yang but fila dan sisa ka jingkta haka ka ba friend mo nama kam dei ka bor jangan mereka dei ka bor jong men sim ku tamba nim dei pat ngadong fi ba ka jingat jungi kam dei ban syam ha bri lani haka bri lani ha pastor no teng kadan ka chances ngadong fi kadan ka tendency lani kata ka kum ka jinglong bri ban teng bangi penlong blay ya kinong yala ni penlong blay yo shakri jong blay fi kai ga mga ong ni ramut ba teng haba ki shakri jong blay lawan ban duai fi fi okhiak ni jipang jong fi but haba ki la penduai fi ki la yalam fi si jingkala ka bumut la let ka jing pen baptis om gila bu ikti hakli jong fi but la yo ya ka jing pen baptis men sim khut kum bakalong kam apostol kadran kapor ong fi ba ngi num bakala na kani ba teng yo ngi penlong blay yo tu briu ka jinya anti kristan kalong ba ka fokus jungi dan ni kata ka jing khmi jungi pe ong ni ubada khmi shau jisu nong penlong ba nong penjana non kan ma ba ka jingat jungi kam dei banlong haki briu ne ho briu ka jingat jungi kam long ban dei banlong ha ka ministry ka jingat jongi kamnang ban long hakanu kanu ka church mereka jingat jongi ka ban long take how Jesus Christ kamot ka ai ka mga kwa madang kalong ba lada ka jingat jongi ngibu ha briu lada utu briu nang fi si pastor mar pastor ne nang yalap anang fi udai tang briu dei ublay mangi kinong yalap ngimdei ki briu ha ublay la pen slek ngi dum la pen baptis ngi dum sim khut lo ai ta ka bor ngin yalap lo ai kata kabor bangin be iksud lo ai kata kabor bangin bu ikti bapang ni okya lo ai kabor bangin baptis bri lo ai kata bre ni hapan slow thu ini ngai si mat nga slow thu il ding on try ji sunga long tang bri ta ka khendau fi haba ni long tang ki bri ma fi ngan ai ni pusai fi haka si sngi ngan fi ki bri ki dan ki ba fu ni nga tang si phomut tang san mut tang lain mut mo kumta terbat nalor bang nibe kam ki jam ti nong fi ni dan khendet kapor ti
habangan YouTube ifi ba habak pila phone palat kibrim tu tentang ngamju le belai di ngamju penlong belai di ngasim tangkat kum ka ka ba ka jing ai jong belai namar ban fi ban ya selok ka gospel ka simpor ye beriu ka ban pun duai tentang ka simpor sikentas tentang fi tika ka ba ngidi ban smutu uni kalong ba utu nong yala ko umde ban penlong belai di unsutu wa udan limited tamu belai fi ubam ju sam tiak nam niyo tiak ni hap sutu ka capacity ka bo belai wa ho ngidi ban lan la di ngidi ban sutu ka ba kalong ba utu ya uba untuk beriu balayo mak ya ka jing pedim jong Jesus Christ leng ba utu pastor leng ba utu syakri dong jong belai dong ba jong no unhap sutu ba utu umde tamu beriu manam handrai ba ka jinget jong uhi ka ban san hau Jesus Christ ka jing sedang ban wan chaka jinget si kalong bo bleu penan kam ngimla ban bos ta ngamla ban sarong ta ngaingu yu bleu bo penan kam ho bla penan kam bon ngot ba kibri wat kitu kiba dan ki jingte ki jingdi drop so bleu bo penan kam hi kilat lut nak po ngaingu yu bleu namar bleu haba ngiyai ni hau Jesus Christ wa pin seiso haba ka seiso mat haba ngilek elap chaw gospel ka jingta kibri yo snow yo gospel lingwa ka jingelap jong ni ma lingwa ka jingelap ngamdei ngamar wei babun ki bayalap tika ka bang ngakwa ban ai ka ni pat kalong ba ya gitu ki barang sedang ka jinget ai ba ka jinget jong figan long Jesus Christ ai ba ka fin kampen por ha ke jing duai ka jing puli tin jong blai ai bang inum long dependent hau beriu fi ladang ilang dependent hau beriu tang kadang ka jing sya alam baklar si utu beriu unang yalam unang kai dan si kelak nak ka rul bau de tamu beriu tengah ngah ai kan ni jing kai ba fi ki viewers fi ki ba syakri uble tu ai ba ka jing syakri kan long ba kanung penlong one man show so one man show ban penlong ban rak jet yo beriu na ban rak syakita ki kedan ban pensarong yo beriu tu nang yalam rai ai ba ka jingat jongi kan long kumbau ni nong tho syaki hebru wong ai ba bangin pet syau tau nong penjanai ka jingat Jesus Christ li nong penjanai ka jingat jeng de pastor fi ulak ban yarap fi ulak ban hikai fi kada kolong bala dangi ni fokus palat hagi beriu fi kandan kepor ba haba utu umlak ban ai attention ni fi namar de tang beri umlak ban sim ni call jeng fi umlak ban yarap fi namar hildi dong te beri kan sadan kepor ba fin sadan ka jing snosi kan si ada ka jingat jongi kalong hau beriu la tu beriu mla shu ifi let siu tu beriu undan ka por ba udan yel di ka jinglang mesim ka bayale udan ka jingpang jing sitam umla namar undai blen ti la da ka jing shaniak jongi kalong hau beriu nganong ifi kan sa penlong ifi ba fin smosi fin long hat fi sabu tu ka thit ka jing thang handrai la khat ya ka balang nganong ifi ka balang ka dei ka bla siu spa jong blen ka dei ba ninya san lang ninya rap lang tang anong ifi kum kinong yala mani tu ifi kum unong yala ya ka gospel ngalong tamu beriu bat ngajubu haki grup jungi tu duai lang ya namar ngalong tamu beriu duai lang ba ka e bo bleu penan kam bat ka haju opor ngadan kili kijong kijing ki bang ya kendu bat ngadan kam ki kijing duai fi ngadan karpat ifi ki bepet dengan YouTube tu ba ngalong tamu beriu fi dan kam man ya ket ni ko lang dan kam man duai lang ya kumunong yalap fi pin salong hinong yalap apa fi wan show Jesus Christ pin song tu erta di andrei haba kabaar kolong ka haba bleu la penroi fi hadin ka jingat hadin ba fiat ka riklam manang fi hadin ba fiat ba ki khun Israel ki mi na Egypt hadin ba kila cross yaktu ni kila jam sa siliang ka duriau ka ba sama ki habania ni kau ki riklam biji kelamu ka tentang ki badang shu dakmat ya jing kharsin ki ya ka jing tenju ki ja ka jing dan baki bahayang masam ndoi ka sadan put ngadong ba ublei sara fi syakari kanan syakari ka batut ya ka mat haba ublei pendak fi ndoi tukin ken mau ba habang ladap ngila slai ka jing sanyak jungi kam dei ban long kita ki ai jongka ai ka ki jing ka khu ublei let's see haba ublei la penan kam fi lo ai fi ka gift ba fin duai beri lo ai ki ai fi to wat ai ba bangin syaniak ta let's see ku kani ka YouTube ma dang fi ka bang asnan ta no bala asnan
like kila bon ki subscribers kila bon ki ba page ki ba view ki ba layo roi ka jing shania jonga kam dei ban long kan ki YouTube kam dei ban long kan ki channel kam dei ban long ki kam dei ban pan pamam roi ka jingat na nong fi jongi ka dei ban long how Jesus Christ men step pikir pi page sur YouTube na pi page sur blay kata kan test fi lada ka jingat jongi ka long blay ni ki men step ni kan mau sur Jesus Christ ni ki ban lan ban duai ku ban bu shai ki mobile switch off shwa puli shai ka Bible anong ni fi but yet shai Jesus Christ deh hatang inum bakla anong fi ka jingat Kristan kan sadan ka por ba fin syai marwai para bangat kan sadan ka ba kiba ya syakri lang at fikin sa fi kiba hajantam fi kin sa jngai no na fi kani ka long ba ublay anong tu tak tak ublay u penlong ya ka jing ya pat ru la tak tak fila pala si parlo fila para syakri jong ublay harai ba ublay kwa ba ka jingat jong fi kan long padang jong fi kwa ba ka jingat jong fi kan long fokus tak tak usim no uang no tak tak ministry ka prana la dagi penlong blay ka ministry lagi penlong blay ki bri baru blay wan snab yang ba wan penpau ka jingat jong ni baro ka de penlong tahu Jesus Christ ba ma nyo ka buram ka jingero fi upol wang kuno upol kam ku wang kuno wang ngakelak no iki basyadin ngabe persyak kada kamut ka thong jong upol mendai ka ngot u job sim ho kadai bandan ka jing terang jong ni ban job sim no kita kiba pidai ban saiso Jesus Christ kuran cipang jing saiso ba ta kiba saiso khambu ki ba ra ya ki beri syek himau blai ke penan buram yo blai ho ni so tu kata handrai ka fokus jong kam dai ban ta ka fokus jong ke dai ban dang how Jesus Christ nama Jesus Christ wa kuno wang lada unu bayai ne hanga un saiso khambu fi kajing saiso ka dai kajing ai ne how Jesus Christ kajing saiso jong ke dai kajing shania how Jesus Christ am dai ba ni fokus sa jing saiso kam dai bangin fokus sa jing saiso kadai bang fokus bangin yai ni Jesus Christ lada ngila yai ni lada ka jingat jongi ka dan Jesus Christ compare la fidan marwai finum smong long marwai fin salat na kani ka jing long ha fi ka bitterness na ta ka chiti chik thang lada tu syakri jong blai bula yarab fi ban wan syaka jingat show Jesus Christ bo blai bula penan kam lada tu khlak no ru kanum kata fi namar balai ka jingat jong fi ka dan Jesus Christ lada fi syak kentat na balang fi syak be nang nu finum sngoram kunum namar balai ka jingat jong fi ka dan Jesus Christ lada ka jik penstong ban jong fi nang bahia kawan fi finum ki no namar ka jingat jong fi ka long Jesus Christ lada tu ba yarap fi u no fi mo tu ba lai rap ban lek teng umla ban shimi fu fi umla ban lai mo finum snngomam no namar nang fi ngala ju ibun sin lada ka jingat jongi ni penong balai thau hi briu kan sawan ka jingmong ha dok no jongi ha ba kitu ki briu kim lak ban lai kan sawan ka tu ka jing smong marwai rei haba ka jingat ngal amat para banget ni kadang ong fi haba da ka jing ayu blai ba turai ni ka ministry go blai ba ngashania ame turajis ngamtep masyunget turajis masyule ek ay ngapin ko ngop turajis da ka jing ayu jong ni am shania asyu man ong fi ka bor ding am shania ki para ki ba ki bang ye turai ministry lang kamot bangam iki kamot bangam dai ban phone iki kamot bangam num ye kenduk lang ki ni dai ban ye smol tanat ban kenduk lang ni dai ban ban kenduk lang ban duai ni dai ban ye turai lang ye dai ban dan ka ju ka jingmot ban ye turai lang handrai ka ka bang ong ba shimat shwa bang ni turai lang in dan ka focus on Jesus Christ in dan ka jingat how Jesus Christ ka baskam in dan ka turai la da shim no kumi uju ulang borospa wadap ke handrai habu blai test upen long marwai strip na ushim na ke barokat ka penlong ya ka jingat jungi ka bakanang krab Jesus Christ upol Barnabas kila yelat lengkat na fi handai haba ublei upenya khlak lok ki upol blet la ka jong Barnabas la ka jong handai fi ibo ba upol kamsham kata kamsham dan ka jingmong ka dok no Barnabas kamsham dan namar ba Barnabas batu John Mark mau ba Marcus kila let no la jong ba Paul la shim yo silas la jong re haba khadu ni ki trace ka ju kata ka himau blai ba haba khadu
habau pol ngya ya Marcos bau jaitu rei Barnabas usim yo Marcos utrin disalap ba Marcos pat pol pat la keran bahas pang Marcos hadin do kabumot waktu tertemu belai lah dangi penlong belai tahu kibri i fokus ke belai kuat baka dono jungi kan iet kenu ino palat banyo diskus am ya hikun am ya la am ya kanu kuat baka dono jungi kan iet yo nang takin sa iet parmajan ka om no diskus om no men iet yo lau try belai jungi da do dono baro na do kamen sim baro na do jingmat perkhat baro mo kabaan men iet yo para marjan Inum lak ban iet yu para marjan lam dang iet yu Jesus Christ. Kad fokus kam dai ban long kampong kadai bangin iet yu Jesus Christ. Kam ministry ka bami kadai leng baka jinya dai yu Jesus Christ. Kadai leng bau men sim ko yong haba wan men sim ko kin mi iwa om ba yem. Hatu ngidap na em dung men sim ko. Hatu ka jing shania jong a jong fi ka long em Hebrew na how Jesus Christ tungin perkhat la kani. Ngai ka buram ka jingiro so bulai. But so kemen abang ayok keran dengan message fi kalau pelat lut kena kumun syakri bahkan pelat lut e firu dah kaji ang kumni kamut ba nginum dan kajinya dai si para bang rei kai ka bang ang ha ni dai dan kajinya dai ka bajan si para bang rei kai ka bang ang baka jing shania jungi ka dai banong tang hau Jesus Christ na aju duai man ka por ang traji sungam tip aju i namar bang ang finga iba kini YouTube ministry bon kiba amdang ki begile YouTube rei kila le yala to ka YouTube ministry kala persaprang ne ka gospel rei nga iba tekteng la shimno ka ministry jum ki la sima ka shimno ka YouTube ministry ngai shimno ki wedi ministry how to ka jingat jonga ka shania hitana ka shania au Jesus Christ la dang jingat jonga ka shania Jesus Christ nganum tim nang tra ji sumi ba ai me ba shim kajing yadai jing habang idan kata kajing yadai ngang fifin ngamlong marway kajing roi ka pinum sngau marway pinum sngau syai no bulok pahajan tam jong fi Jesus Christ naban ta ka buram jong blai ya rob tra